Ni ai ngô yêu try hang này cái po này cái chính đó ring cắt cái jong. But hey bro mình xem jong try hang ta đó níu. Chính lại lụi, ông đó níu. Phi long lại lụi. Qua ban ni page ban nga hang này cái po này cái kitab Genesis kalau nong cái balai punyo dekat cái bakat kendai. Shua bangan keren yang này cái benta. Kadang Nabi laju syak keren ben hakibrio. Okay. Aingo Nabi ki bakam syak keren ben baklam rakti. Hana kita ki barakti ngakwa bapin sutu ya ke jikran jong ngai pi kam sutu. Kini ki we klam rakti ta kam syak keren ben mo. Ngamong kele shua syak keren ben nang ta sawan. Bat pi syak keren ben nang markai ki jinglong jong pi. Ne fidon ke gift tapi kata ke gift hado ka bampat pawem. Haba kibriu ki pat dia ro fi syakren ben ma. So don so ke jingle kan no na pi laju syakren ben pat. Naki ba iet la jong hin na yeng na sem na sipara na ki henman kamong da kren ben ki bana yeng ne ki bana bar. Ki banai na yeng. Ngi kwa ban pet hang ni ka ski sapang ni ngam tep hang ni ka por kat nongot ki laju syakren ben. Mo ki ba pet ro. Han ngi kwa ban kren hang ni ka por. Basyak keren ben. Ala banong pi bong klem daw. Klem you? Klem daw. Ngini pet jangan ni kapor na Genesis lai punyo ka dekat ka ba kat kendai. Bat kile ong paralog hi. Hakmi uwan uni utrai kijing pos niyo. Ong kamno? Uwan mana? Utrai kijing. Fitip keren Jepang jono ne? Jepang jono? Joseph. Keren Jepang jono? Joseph ubayo bet ya kijing pos niyo wat ki henman ki jongu ki leong ya usunan utrai kijing pos niyo utrai kai jing pos niyo sedon am ki bru ba pos niyo bet man kasi da dah kedui gitu pos niyo yo namar balik ba pos niyo bet da but hang ne Joseph ulalong ta but kini ki henman haba ki pet yo Joseph ki ong sedon yo utrai ki jing pos niyo. But uyo ya kita kajing pos niyo nganong ipi arteli kawai kadai uyo ya kita kajing pos niyo kaba lakren ba uyo shua kaba nangkong sapang kita kisong ba kumno ka song ka jong kayeng ba kita ki jong kiwe kadam nang ta pos niyo sapang kasngi ubenai bat kita ki klor u pos niyo wait ngumda but haba uyo ya kita kajing pos niyo pitep ulong lui adu kata uya tho shua hayeng bon ki ka ba kajia ka jingim jongi ngi le yatho hayeng deyam namar ngis ngau shnganya ka bangin le yatho sha yaki hare teng ka jing yatho ka jongi ya ka bangi ngi la yo I pau ne ka bangi ngi pos new ne ka bangi yo pia bangi le yatho teng kita kinong sngap kim das ngotanat hagne jaka to ki henman jong Joseph ki abakla shumon menta pibon si para hayeng Kenapa Nabi bisu tenat bagi para inuan inong ngapos niu deh. Bapi Adam lut hanga. Ngalong bos manga. Pila ban pedang try pedihan man. Ha? Pindom nem. Pindom nem dom na. Pi om tang kata upos niu biang bayo isnon. Yuk pa ka kami kita kihen bad ki Adam. So tenat kata. Ha? Nganong ya bi nama laban pedang berkam tam pitep. Hagan ega jaka kini ki henman kisim dum kacing penram. So na lor jong kata ukpa utap so kan ega wai. Ban pendam jujoi ta ki henman lang ba bo upai yang new kon daga sopti ka babon rong. Ka Bible ka batai. Bo black one kren ya lamba ki jing pos new arsin. Mau kamla ban sutu ya kata ka jingmut kemut ayu kan ega jing pos new. Hanrei uwan ban ya thu Hagita ki henman madukpa magakme hanrei kata ka jing itu jong ukalong ka babha hanrei kita kinong sengap kim na shem da ka jing sotanat finken mau teng hidon ki briu ki ong nga kai badon po kepo nga keren bet ngam ju stat ie po mensiem nga kai badon am nga keren bet don balong bata jinglong sedon tu jinglong nga ba keren bet kai badon am keren bet ken mau kan ga wei wat ju keren kai badon po namar unong sengap yo interpret da kumwei Vio em, namar nong sengau ula ban perkat pi di pikiran dak ba kuat men siem. Hari nong sengap em la perkat dak wei pat kajing perkat. Vio em,
Today namar kata, kum masih seni dan we kena samla pastor, ang tu pastor kila kumta lah itu kana apa itu? Kumta saya ngah, kumta we pastor. Makano sen pila late. Namar ira batai dah kamen save ko ba ngakli kan ngampar Julai ko kumna pitepat. Fi teng Gibril. Ni teng i kum batai start teng perkat Gibril dah la kajong kajing perkat dah. Today namar kata ke ba fi don what just clay lot namar pihaban sutu baitai no ngap. Ang sanggup na fi Joseph ubaklan o hangta. Bo ule ya tulot bat usayu ka Bible ka batai begini gihen men kita dom ba kamtam ukpa lalong kum batek petrol upan sus na ni udah ka jan ka babunrong but I gift you. Kanu na pi kwa jan bunrong. Super khat ma pi lada ay pi ka jan ka babunrong ba pi pinpong. Basau ka ba yong ka ba stem ka ba li mo ka ba blue ay lot pinpong udah ka jan. Dapat larkiem laong bat ni mo dai kum to phale kum ta siyo ngam hanre la phong ngasula banong fi lalong kum tu klau na po sarkas ndeyam hanre ngalango bagi henman ki dom na mar jong kata bu yo am kita kajan u yo kum kita ki jan so yo ki henman kita dom bat kam tam kita bitar ya u bu kran mes pang ci pos ni fi te kapan sat ya ki namar ki ong kum henman ngin tre po jong me ngin ngo akmat jong me Pitep kei ka bau blay Ukraine ya piru kan ma ki bru kinum la mar sutu. Tentang karon ka por ba umdan mano balaban sutu what kita ki ba eat ki ba ton ki ba janne bat pi. Kinla ba kinum sutu ya pi. Wanum perkat ba baro kila bar sutu ya pi. Handai ka poi ka por ba what kita ki ba eat ki ba ton ki jong pi ki ba janne bat pi. Kinum la mar sutu ya pi. Dari namar kata ada pimla ban kemen haladi marwai wanum ong bangandala yok briu ngan sa kemen. Namar balai. Kajing kemen kesedang hapi marmet. Bat haga ni ka jaka ngan ong ipi ka tin ka jong troai ka ong ba. Kini kisi para ngas tunat bahkan ni ka kentin ba ong ni. Bat kile ong paralok hi ki ong no. Fi kini si para kimlong ta kum si para ki kelalong kum paralok ta. Ki kelalong yu. Kum paralok bat kile ong ulawan utrai kijing pos niyo. Hana pindah sengap kini ke kentir bar bakran yu Joseph ke bamut kim pediang yu Joseph banlong paralok jongki. Yok ngakran roh kani ke por ki kena samla la ba pidan haki jika puli jong pila ki school na ki college na ki university pidan. Teng em belamar pila tip yu utrai em pimla ta bandan kakato ko circle ba kitu ki pat tip yu utrai kidan. Teng pidal rung ma pi ki yeng no bat ki let no ki taj ban kran ya pi. Ne teng ngam ong fi teng kena samlah har teng buat pi ki long kemi ki long kpa ne ki riu rang ba dan ki jaga tre ki jong pi ba pi teng pi kwa ban lek shong bat ki han ki num pediang ye pi kum paralok namar balai kim da sutanat ye pi ngano pi kim da sut nyau ha ka jing em ke ki teng ki yu i ye pi kum ka jing wet ha ki ki jaga tre gen kini ki si pong wat ki lai long paralok har yu Joseph uba cutaway kim tre ban pediang ban long paralok bat ki kren ben gala. Barka bamot hang ne kadon ke cik pia ya ke kenhon ngen. Kadang ke kenhon ke babon ka kan taj no yo ne uba marway gen. Bar une uba marway usak keren ben bar saong bet. Meh utrai jang ke cing pos ne. Ka bamot e udah keren Subiang bau Joseph uklam ka Meghalaya. Fite balai. Naite ki nong tok tim baro lalai bau Joseph man ka step. Utrai ke cing pos ne. Nong batai. Me pos ni kum no bat ki de tip ha ban ken hadin bela kala bamut bat ki sewan batai ke pos ni seki pastor kata kade da goe la pipo ya ka babha pisutu bet da kaktien hadai la pat kala bamut ngadong evi ka kala long ke jing tim man namar balai ka poi man seki ke basnio bat hang ne udah la batai ya ka tau Joseph ulah keren ya ke shisha ya ka bampat yo ing aku aru ban ong ye pi tak ha bang keren ya ke yam keren ya ka ta ya ka bapimpat yo i ba utrai ulah pen i lupa ya pi amen la bapimpat yo i ya ka ta ka bakenja do andre pila keren lupa ya ka ta namar ke ka ba utrai ulah yalam ya pi amen Barhabau try ulai alam ya pi saya kata jaka pi Joseph kerba Ukraina kini ki henman kata kalong ki yo ban pendom lamba kata ka jingkren ka jong Joseph namar balai namar kimpat yo i ya kata bakan long bat kimla ban ngejru bakata kala ban long
kan mau utrai unum peni ya pi ke ru ka basuk bekibreu kinong da ka basuk la ban yo hare utrai peni ya pi ke yam bada kibreu da ki sing su tho breu kalong ka ba etam ya ka ba pin yo ya ka ba pi la ban ngai namala da ke ka ba breu la la em u bleu ngam don kam hang ta namar menum ai ka buram hanga hare nga banga ngale em bo breu ulong bai ngam la ban mudur ngam tep ka nongot na pi hang ne hai ne ka jaka ba pi don ken ba pi hai ka jaka ba menta ba pi don na kwa ba no pi su thu ka ne ka wei prakhat ba mun shwa pi don hei bat menta pi don hei pi la ban mudur ba pi la poi hado ka ne ka benta ngam tep don na pi la mot banga sayap no ngam tep don na pi ong bai ka jingem jonga kan kot kum ne haki tu ki por ki ba menshua hada pi pet ki ba menta kita ki lalong kum ki jing pos ni ki bala jabat pi menshua ken na ei ba utrai ula say pi udah we pastor bang itu yuta bat ngau ai ko ka testimony ba wong bang ngade tang unong krong hapo ki railway station hare u blai u say yang lang ta ban menta ngalong pastor bang adon da ka kali le jong kata kalong ke ka ba mla ban nget da don ba oi nga ta ka por wong ta kata ka de kum juru hang ne ke bu Joseph bu wong em kalong ga bam la ban nget ba kata kala ban wan urlong ru tek tek ka jingim jongi ru nganong e pi ke bu try kren em la ban nget ba kata kala ban jiaro la ban nget nganong e pi namar bon sen ngi limit yo blai ha ka jing prakhat ke jongi ba kini ki henman sipong ki limit ya ka ka ba u Joseph u posni em ki limit ya u ban ong senon u try jong ka jing posni hare kim la ban nget ba u ka ba u posni kata ba la ban jia urlong gen bat kim la ro ban nget ba u try u la ban le ki ke baro bat pin so pala da u try u kwa ban le ha ka jingem jong pi u kwa ban thau thamai ha ka jingem jong pi un pendon kam ya kita ki brio ki ba kran ben ya pi hi kalau pun sen ngi tuai bang try khot iki breu ki balanget hare ken mau bau try ukur ku ye ke jingem ke jong pi ule ke pala un padon kam da ki bam nget ken barkin su ang lengo akhmat jong ki banget ken amen pi tang tang yang try padon kam kren ye pastor kren ye kita mong try mela ai nganget men ye kren you dan we pastor yang ket ni kan ki wan man yarap ye kan ka ministry ye kan ka bang idon ye kata jakari khun swet yong dei ki kristan da ki bam dei kristan yang kiki yarap ngano vi blai ula ban penan kam yanore yano amen manam ong bahaka jingim jong pi don kam bai dai banget teng utrai un lam dai banget ban pen scam ya ka ka bau try ula khot ya ka jingim jong pi amen ba dai na mar kata ngi haba suto bar suto kini ki sipong kim nget ya ka ba u Joseph u posnio teng pi don haki jaka trai pi don haki jaka pule teng pi ong ngam kwa ban syong hang ni ngasngo badan ha tujok hadu try ong ngakwa ban penon kam ya kan ni jaka bangan pen poi ya pi sei banganga temu amen namala ngim don hakata jaka pinum sutu hey ba pidong asi ong hey ba pi like tray wanum ong kan ni jaka tray ong kan ni ka institution pan graduate yang ban pen poi hey bo blai lot temu yang amen namala ngim la bersutu ya kata em pindah tray pindah tenum bait dadap nyo bujingan mi no mo ama kapor labu kata hari ada pisu tu baga deka jaka pule kadon ke extra class bar ke extra class kadai jimun toy jong no jong tau khna deyam fiteng teng ngim su tu don we nong yala bo khrao ka kemi ka jong u kam da day ka banang ka start hari ka ai bi ka ching champang ya u man ka por bar uneu kli mai pi yo jing start dai ka ne ne ma pi bar ka ka man ka ski habanga khi step habanga khi ngachi ai ngo yo blai bangala ngadon biang hak school kau dah biar bidan nak sekolah masan ke biar. Kau amai way power beriu bangaya kendo hang ni kaslah kendo kini kino hikai jonga. Bar ngadon ke ban hikai nak jingim jongki. Bat kalong kumcur dah mar bangala yo hikai naki ngarong ala ban hikai yaki way. Amen. Namala rapi suto kano vi umdai tong khana balai pule bu ustad. Hari rapi suto ka pertai hi ke jaka ka hikai ba. Makani de ka way bo blai ula panon kam ya nore ya no ban penlong ke jingger ku ha ka jingim jongpi. Baca Bible ke batai hang ni. Agar khot ke bakat khandai bekia pendam ya u. Me utrai jong jing pos ni. Hari ki kim sutu ba menta kini don menta ban penurlong ya kata ka jing pos ni ya ke bau Joseph ula pos ni.
Tentang lah apa piru. Pi tentang pi sengau beli kini kikren benya nga. Beli kini kini benya nga. Pi su yam bay lah ulok ukren benya pi le kan lok ukren benya pi. Neki kon kikren benya pi neki bahayen kikren. Pi pun sen pi yam hana kene kesinga kwa manong ya pi. Utrai wangan penkelai ya kejing yam kejong pi sa kejing sat. Wangan nyat no ya ki umat ki jong pi. Hare wang hadon kam ya kini kejing yam ba pi pin yam. Hare om syo ban yam namar ba pi sosi. Yam ya kene kum ba pi don kejing hikai ka ba kraw ken. But pinam so to bo try upanon kam yaki na kini ki ai. Pinam so to anong yapi kita ki jingkren ben jong ki brio ha ki jingem ki jong pi. Kadai man kata ka bor ka ba ai yapi ba pin poi kat ne. Amen. Dalam dan bakal masuk perkara pi kala ba mot pi piang yo try pi le chaka jeseng pi biang lo na sedong. Try pin long kum ne try. Ye de la de try pin long kum ne. Ka jinge jong fi kan long kum ne. Ka num long de ne. Ka Bible ka patairu hakane ke jaka ba lada sumon lada umdan kini ki henmen jong Joseph namar ngi mentah ba ngi pule ngi latep hado ka ba kot jong Joseph hada lada ha ka to ko por ba pi don super khat ma pi long Joseph pimpat yo I ba pin poi shano pi sakren ben pin sngo no But pi sakren ben ro kam dei but pi te kani ka ching pos new kam dei bo kawan hi ha u de u khot hi bon ai ka ching pos new hare kawan hi de ha u kani ka ching pos new u kham le ye ban yo ka ching pos new kawan hi but u le ye tho u kham le ye ru na la de but menta u sakren tho namar jong kata om tang kata hado dapan sat ya u hado kata-kata pi te maki ka Bible ka batai kil amot ban penyap jik sisha kiong penyap no you ne kita bitar ya hado kata-kata. Mat kam dai ro kesin ke menunggong bagi si para ki shrut bat ki apeniap. Nama rukan berwabel ulale shwa jong kata. Ukan ula peniap shwa yu wabel kin. Kalau don lupa ada kata bani dom hado bana peniap kadon ke bai ke jingja ke shisha nganong ye pi. Ba ki don laingot si para shenrang ki don si kin the laingot. Kita ki si para shenrang laingot fite uhanman ba hado shenrang bat utau bereddo. Yau tau bana pedeng kilamut bom hado peniap. Kam dai ba kataro bana su jashan nganong ye pi. Nampak kini kecing Yesus kawan baik nampak boleh. Ba utau bana pedeng ba ya sya ya wei. Hado ada poi. Kecing Yesus hado kata. Badai nama kata wat kini kian man ki orang baik ngini peniap no iti ti lawan try jong kecing pos dia top penlei no iti. Kada boleh namar bau pos neo. Lara kadon kecing pisar kembalong mentara lalai boleh me peniap yala jong para. Namar bau pos neo. Perkara bi, tang namar ba pos ni om na kata, namar ba ipa em asap ti tang yuthe. Itai di daw, laba ini daw mentai ret tan hare to por ke daw ko ba he ba. Tak tang kadon ke thama em akmat jong blai ke ret ba, hare akmat jong pi so ko ba he palat ke ni ke thama. De ke taw trai wang ngani le mangai ke ni ke thama. Amen. But hang ne pe de yoi. Da perkat mangi menta. Ke ni hen men. Le bit kini hen men. Ada kini ki hemen ka jing sat dem. Namar pitep. Kam dei tang bo Joseph uyo ega sopti. Ka thauro nganong ye pi ya kani ka benta. Namar ha ka to ka pora da kawan kum ta am namar u Joseph u dei u kon nang kong jang ka Rachel. But ka Rachel ka dei ka ba it tam e jong Jacob. Uda kloy ban trei na ka benta. Jong ka ban long merau. Ban long ayo? Ban long merau. Haka yeng jong mama. Udah kloy nganong ye pi. Baru try ganos nem pitep. Kat saus nem pura. Utray ban penlong ke Rachel ban dei ke tengah. Bat kini ki henman ki dom bawang. Une ku pa wai sopti namar balai. Namar une unyo ya ka ba kam he ban mangi. Namar na kini ki sipong wat. Nganong ye pi. Ki David na ki kon. Kam dei kamon ke jong Jacob. Uklamon ya ke Lia. Uklamon nganong ya pi ya kata ke Syakri jong Lia. But uklamon ro ya ke Syakri jong Rachel. Harga ba uman. Maka Bible kong kata ke jing trei ke jong Jacob. Naga banta ke Rachel kalau long baik tangkin diat ski. Kat saus nem kalau kumtu. Namar ba i. Wow. Kan no? Kat saus nem. Lada don usam la jong pi. Wong ngai it bahaya pi. Ong akwa pintre nem ta jong kat saus nem bang akwa sakali dengan kat saus nem. Kalau kat no ski.
Kita kat sau senem kalau hana tang kendat porana so you Jacob. Perkara kat sau you. Kat sau. Ngatrai por udang trai kena no kam sukan ma tanya ke Rakel. Oh. Kadai mana? Uklat ju I ya noro. Trai usongkai bat kilang berat namar ngis abangi pule yang isu Jacob. Udah berilang berat usongkai berkilang berat itu kana betang sepang Rakel. Kat no kejing paberiu jongka. Kat no kejing itnat jongka. Kam ta ter trai itu kana. Patang kindiat por. Hang ni ngai love is totally blind. Perkat me kat sauce dem dui. Kadai ka por masuk. Kibala songka clean ulok pi jangan kam tu. Kam bayi cakap. Banda hadu bandal kloy bandal lomra. Uklet sendon banlek pai no siang lejong ulasa hiang mama am. Perkat ma pi kini le fitep usrang jadi long persa. Jadi isa siang jono. Kan tahu Ishak ukam lek siang Rebecca. Handai unia tu orang sa be sini lakala kasih. Jacob lakala kasih yang ni. Orang abiang. Hang ni orang abiang baik. Tangan apa Rakel? Wow, kata kejingit. Kata kejingit. Wow. Nama orang pelai. Don bituk kana yang ngasih pang kingap. Baong kum ni hana. Kingap senrang kidai tang bercuman ikon. Lat nyata kibe no. Man besar baik kidai tu kiau kan sedang. Nanti kita nanti kingap kentai. Kita kingap kentai dengan kam juki benon rabam ye kita kikun. Pandai ngap senrang dai tang benuan ai sembah dan kata kia be no. Kabamur long senrang kasih. Kira orang ada tang kata kamu tai. Lata be no. Lalu dah kentai ngong ada. Dai kata ngi kasih kam ringap ba. Kita kana kata ngam tip kadi kana peruskam na kana sisa gitu unta. Mau ki kena polis awat benia. But hang ne fitep uni ukpau long kum dapat suto beling ngon rak ka background national dan. Namar nam da gini gen manam. Ada pi pule be fidong ka besok kata. Ada pi ngam cak bejile fi suto menta kai ke jingkit. Namar hang ne ki suto ba uni unsa yo ka baha ba. Ta uni unsa sensyar lamba kata ka baha kan. Ukalalong uhenmen. Yaki namar udai ukun jangka Rakel. Berkani ke pendam perserai susu. Ngadong ipi teng em ke ka bapau kam dei ka thma ka basisha. Hanrei ha ka bampau ka dan ka thma ka basisha. Lara pi pule be pinong balai tang namar jong ita. Hari kani ka thma dei tang namar kata. Namar ke su tho wang kani ka jing post ni bang ngingin dam lut baro. Namar haban ri yu kpa ya ka keme haban ri yang i baro ban gi haban dam un kalalong hanmen jong i. Baki kimla ban pediang ya kata. Barkini barok yetep ngi dei ki kon jong Jacob hare Jacob onum yangi namar uklam ya ka kemi jongi dei namar kata namar dei kon liar la bersuto susu ba teng anong pi ka haban le ki babon ki but ke nong pi ban yo ya ka jingi jong Jacob dei namar kata kini si pongot ki ngem la ban pedang ya kata ba uni long dei namar kata haba ki yo ya ka lat nganong pi Ki ang ini penyap no yuni ngin penkut no sendan ya ke story ke jango ya ke dream ke jango ya ke jing pos ni ke jango kan mau soi tanu kwa ya kata abang ai kendo iki kena ki bangop ha ke di ha ke kiat lan ha ke drugs kan no ke jing di nga su tu tang ke wei bo soi tan upan thame no iki khamat jongki upan mat la no iki khamat jongki kembak tien ke jong try ko na ar ko no masau Ublay jong ka pertai upan matla no ya kiam kiklat no ya ke ai ka ba ublay ubo apa jong ki ya kata ka jing temu ke jong ublay fitep ki kona finda clean kiam ki don bet baban dro ki don bet baban roai ki don lala ka jong ga sap ki don hana fitep syaitan upan tamilot ya kata ban penkut manta penyap direct hari penyap suki pasuki Ada ka jing temu te ka dei man penyap. Ba un jingano na kata ka dream ka ba ublay bo. Barkan ma ba kawai pa wi ka dream ka ba ublay u ai ka dei yangi. Tip blay u ai ka dream u anganingan sa panurlong. Ngam te pidon dream nem pidon jing pos niu na em. Ya kai ka ba utrai u pani ya pi kwa ba. Pinyat ha kata ka benta. Bar ka Bible ka batay hang ni. U Joseph tip bo un sa sya penyap. Ada ula tip ula pet handai ulai kam hajan jong ki hen men pidep teng kat ba pinang kwa ban jangai na ka jing e yo pidang ya dang jan bat ka jing e namar pim tip te
hak tu kejaka kadon kejige. But pidang janman sa kata kejaka balai baru Joseph ulapoi hadu ki henman ki song umarsen poi ke Bible kong ki pelengkot yau ki lamot ban peniap ban reudan wei henman utau Ruben wang nai le igani ke basni wang sutap yu ni tleu nama ulamot pat ban sawan ban sa pelat yu ulah perkat yu bon sa pelat yu nak kata tleu kadai ka tleu handai kam don kata ka por abret yu sa tleu perkat mapi kejing perkat ke jong Joseph kadai bon wan ban pet yala ki jong ki henman ban ra ya kata ka kubor sha ukpa baki henman ki bet ki biang ki kot ki kia handai kini ki henman ki le yu habau Joseph wan na jangahi kanong ya pi kila pon ya ka basniu na ka benta ka jong o bat pitep ke Bible kata batai kong habau Joseph ulawan dekat ke bar pulai kong kala jiaru habau Joseph ulawan poi salaki henman baki lalau no ya ka sopti jong u nau Joseph ya kata ka sopti batok bron ken ya ka ba upong ka banon kong do kila le gede ban lau no ya kata ka sopti bat kila shem ya u bat kila peniari u satliu handai kata ka tliu kala rengat no bat dan haka kila lau kila berat ya u sapot tliu bat handai aingo ba dan haka ka Bible ka on station opasas Jesus shabon kill wala Yersua kane dia kecing pendap nganong ifi kai ka bo try pendap ye kai ka bo Joseph u ai lang ba handai ka bo lau no ye ka jan ka jong perkat mapi ula siapa lengkot no namar balai kadau kadai budan ni kata sopti bu kupau ai uji suang ukpa nga dang tre ngarong tre dei namar kata kisah nar panano yo hang de ngano vi Joseph uyo yang ni ka sopti umdei jong la deu ai ukpa yo kacing ai sobha yo hari kini kila lotno ya kata Fidep ka pertai kalong kumjur yang apa dia pi ka kwa ban loj no yang ni ka burom ka jong ublay na ka jing em jong apa jong pi badai na mar kata ka yalam yang isa ka jing bakla dai na kata ka kwa ban loj no yang ni ka burom ka jong ublay nangi ban sutho ya ublay ba ka kwa ban tap de ki jing kuslai de ki jing pang de ki jing jing ja de ki jing sakren ben bangin suyam sa ngin shong sa haju banong balai bat ngakum ne kata ka kwa maka kwa ban tap yang i sya kata ka jing jeliu jong kata depression nganong ye pi bangin mi syu nang ta ki babon ba ki briu nganong ye pi hapo shilong menta ki ong ki don ha ka depression babon ba ki don ha kata ka benta balai pi usaitan u kwa ban tap kan mau depression la tap sya bejeliu dah sya bejeliu bau briu num la ro ban lajnya kata la kwa ban tia wa ban di ka dawai namar balai udan hakata udan hakita ki anxiety udan hakita ki ke bo soitanu ku aban tap ya kata ban launo pat ya ka buram ka jong blai ngamtep hang ne ka por ya don na preng jong i de pi ya lamba kata kan ba kata de ka jing thok jong soitan pi shap tieng ya ka bam dei man shap tieng pi sia ni ka bam dei man sia phim tikna ba pi shongkha phim tikna ya ka jongkha ka jong pi chu sier ba ya kata ka shongkha ka jong pi phim tep lano ni ulok un eno ya pi ham tam pi de yo khobor bo ni ulok pi ulek sata kapan sier ba ya pi ka shongkha kam don ka jing sok hayeng ba pi pe je ki kon ki na mi che pa ki da le pim don ni ka jing sok ba u penting kata pilaklet no ba pi don ya ka burom ka jong blai Joseph hang ne pakat upoi si pongot ba maroi umla ai ro ban ya le umla ro ban ya le na kita ki pongot ki long kham khlain ban ma u maroi kata kadai ka jing sisha lana pi pet je ka jing e jong ka pertai ka long shibon bat pi long barway bat pin snow ngangan sha rem hagini ki jing e kata kadai ka jing sisha omla ban len ya kata u Joseph omla li e bakilau ka sopti unong baleu kilau ki ong mes song khop me trai jong ka jing pos me khlam pos new kum kan ban sha lau lung khoi me pos new we babaro ngin gu me kham pat pos new kum kan nganong ye pi u blai u pini tang ki ki babha ju pini ki bas new dadan baya tu lupa ya pi kan mal ai bu ni tu lupa ka Bible ka Quran be ho ngim don ha ka testament berim ha ka testament thmai ka Quran shai ya ka ni ka benta abangi puli na ka stish kinong Koren nong ka ba khat sao ha utau baya tu lupa Ukraine ha kibriu ya ka bantai ya ka baniu bantai da kawan ka jing tu lupa ka de bantai kam dei ya ka ban penram tang te sedon itu lupa ngayo i ken don bales diu ya pi kam tam ki bedai na jan
katanya kapan taris niu na. Pit poi pat hayeng para majan. Ele di syano. Lale komunis siapa kasih yo IB kemudian. Wah, histori kita lala kacang. Nete liwat beniat hati no, bandeng. Namar balai kumno nong les niu don hajan. Piteng ke Bible kong ke jitu lupa kawan ni ka bantai hak tesben berim. Kade apa ya man ngidon ka ya jong kata ka jingai ke jong try ber ka batai. Bo try ke upani kade ke batai. Kane uklam try company ba u Joseph un lengkoi. Chu perkat ma pi ada Joseph lai i lupa kan ke jing post niu. Try un leng. Pitep utrayam utep bakadon are unum peni. Namar kwa ban penyai lang ba ya pita. Namar la la peni lupa pila pet. Pindah lapai, pinang balik ke dia pada kami ngah perkara kebabah. Try wong ngah lam peni mo. Namar balai. Ngam long man peni ya fi kene namar fi numya ngah kwa peni aja ke. Perkara ma pi haba daya tho. Da kentiu kuremu pastor. Pastor ai ka sermon ke pasong tenat sudah. Ai bu blay un bat scam ya ka jing song kha ka jong pi sia chu pen kongo iwe kai baro utrai ulatep unum batai ya fi tu pastor pe piap kem step piap lit tongom unum batai ya ilok ba pe 1 minute pi haban up unum batai kita baru pastor usong ya den si post nem pila kam su tho ba kai ngim ju batai lut dah ngi batai tak apa paham. Pagi tu kiba one day, jing day, mau ki produk, kin man batai bet kum tam takim jo batai dala do le umno. Dai kata ki ngi ai warranty ru banai batik na ru banai kan umdo. Hadin kata sedut selek umno. Hadin kata ki sang sawan biang hangi. Ngin saya exchange offer ifi. Pi kum ta kin batai ta. Kini ya batai ya ki babun ki ai. Hada ki ya basniu kin batai. Bar ublai jung ile ubabha ju batai yang ngi kai banjia. Hada wong ngangan don rekat. Hakano do kabantangan no meno. Nga perkada kan ka por bo sha pan lungkut Joseph yam na kamyam na tarai. Mulai tu ba sudah tu. Hak tu ka por ba. Perkada bi. Pelau lo diu lungkut. Hakmat ki henman. Ba hadin jong kata sa shem ya u ke ongkom no. Ka Bible kong, bat kila shem yu, bat kila penyiar yu syat kathlio. Aingo ba syu penyiar kamnyat. Lada nyat le jia yu tharai. Layap. La syu yu penyiar yu syat kathlio. Lengkut. Hadin jong kata pet kini ki henman jinglong. Bat kila ya syong akendo ban bam jing bam. Para syong kathlio henman wat ka jinget tip lem kam dan syu aki. Paladin kata ka Bible ka ong kilaiwan kita ki beriu shikan hon nganong yepi. Ki kanja Ismail. Kilaiwan na po Gilead bar kiyong bahabang iya di no aki. Bar fitep ki adi. Bar fitep hak to ka por ban thit beriu ta. Umdai ba shu thit ba ikum to kita check shwa. Bar perkhat ma pi uni ba mi na po thlio. Ki check yo. Nganong yepi. Bar haba ki check yo ba i fit ki lam yo she Egypt. Ulalong tek kumta ulang kenya ubam dan ni ka jing tho bria bat layalam ya u sata bat fitep da perkhat ma pi haba kini gi henman hakata ka ski ki ba ya klat no bat u Joseph ki perkhat lakut ka jing adai bat u tang tang babon nang iro ngi klat no ka jing adai bat no ki brio ngi tang ngi lang ngi sngo bangino mia kendu syu kalakut ka ni ka jing adai hanrei utrai utip kambha ki henman kila leit no hada Joseph ulapoi no shakari no way but upoi hang ta fitep dan kam bai kali dan kam man perkhat kumno ban poi but upoi ha Egypt lungkoi umi na Egypt tang da kasiel udai tang u Joseph fitep upoi lungkoi hey Egypt but umi tang kasiel ka Bible gong kadin saus pa lai pusnem abo blay wan jongo ki klem klet ya ke sieng jogdo Joseph perkat pi Joseph de tong Joseph bala bano ngalam wan lungkoj bat ngalalai tang da sieng wat kamet rundon tadi Joseph pio ai kata namar menta ulet menta banrung nganong ye pi banrung sapa Egypt lungkoj de kata hak lenong lai pupra pini i no kai tu man sepang Juda
Barabau lalai cata. Saya Egypt ulah ladan batet yo. Ubakerteng Potifar. Ulah poi bantrai hakayeng. Usang ulungo namar pitep hakanan umdan kum gini kiyeng kumbadan hapo Egypt. Umpat juyoi kum kita kiyeng kumba don ha Egypt. Namar hakanan kamdan kumta. Kiyeng kibalas kem. Namar hakanan dan tang kiyeng jan. Kibalas na de kita kisni lang brot. Lane de kita ki saywul. Umpat judan kum kita. Apa poi hang tau uyo aka kiba pela uyo hakata jaka. But usdang mantre hakata jaka. But pitep kini si para kimpat juyo iru ba ka kentai ka sensyar. Nama harakanan ki kentai kim dan bor iru em. Hada hapo Egypt wat ka kentai ka don ka bor. Pinda kan mau ki kentai ru ki don ya ka right ka jungki ki don ka bor ka jungki. Hakanan kam don kum kata. But uyo ka ba umpat ju experience ne umpat ju shem hang ta. Hapo kanan. Lada udon sa hakanan ublay unumla man panon kam ya u. Ya ka ka ba umot. Ya ka ka ba ublay umot uang hapan ya lang ba ya me. Barkane ka jingya lang ba ya upan po ya hakane ka jingya syam ka jong ka ba thamai ba umpat juyo meno ha ka jingem. Ya don na preng jong pi. Yo try ya lam pi kita ki zakakan. Ya ka ba pimpat juya syam meno. Pimpat juyo mat kumnum de kata ngofi ngangai do pi kamwan sa jeseng sa kanike jaka hakane ka janmit ka su jarang kat yo blay udon keke ban keren ya pi ban ya syam ya pi. Namar kai ka hak jingem jungiem halendat jong kata bo try don ka jing temu. Uklam jam la suto kanike de kai kanike banta na thleo ngala syade go mumrau na way ukunrat sha way ukunrat. Namar kini kinong Ismail ki deno nganong ya pi ka Bible ka ong ya hakinong Egypt. Fina pule hapo ka Bible ki deno yo. Namar balai ki deno. Ka Bible kada batai kata kini pule lenong ka balai punyong fina pet yang tu. Kada khot ka balai pun re kong bat kita ki kenja Midian ki le de yo ha kari Egypt ha u Potifar. Pi ka bamot u Joseph na ka yeng jong ukpa sya ka kti nganong ya pi. Ki sipara kita ki batap yu hapo thlio bat ki badeno na fi ulat na ka tersim jong jing yap na kita ki hanmen nang tau poi sakini ki ban long bo long ki mrau jong kini kinong Ismail gen bat kini na kinong Midian hang ne ka ken jam Midian kini na Ismail ki babi kini ro ki deno yo sa Egypt hau Potifar fitep ngala ban fi Joseph ulalong kum tau bol da na ka wei ka kejat sa ka wei ka kejat ki kala kita kinong shoot hana ka bol ka sa ka jo. Teng piro pila ban long kum jo. Pinyo baka jingim jong pina ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka pisu ye kendo kum ta ter hana pi sa kum jo hi. Pimi don jingkala. Nganget ha ka jaka ki henman ki bam ja ki kam tarwa bam ya u. Yo ye kendo ye kine kinong Midian ki khalmai bam. Hana yo pa ni kunrat ubah Potifar ai bam senon yu baru ai u ya ka ba un long senon unong elam ha ka yeng ke jong bat ula sokmen ba un yo ya kum uni umrau ken pite babon bahan man ta ki brio ki da kemen ba ki da yo ikinong ya rap hayeng ki ba ba deyam ka ba tam man ta banwat ki ba trai hayeng denam bat banyo bat tikna babaha kata ni kebetam bat hang ne pite Potifar pite ulas kau steng ado kata balayo ya jadi nong yarap hayeng khamtam de umrau ulas kau kemana ado kata ai tilut barok ka metip mamen menta ai melet meme sayo syahat kumta ula ai tilut na dong sadong lasteng namar bale ula ai non ni uban sedsat ya kayeng ulai uklam sutu abo ai kalok pat kala perkat bu Joseph ulah deh no utengah jongka namar balai pitep maka kelas dang tenat i Joseph nomor penyak Joseph u Joseph utep kei bra tengah Potifar tarai kwa akan bam mau atep bau tenodong sedong sistem katep jimba meyu de kata kamno te oh ngatarai tip Potifar don porshu u Joseph dami lidukan kenrat tit DKI fi kalabatai tit alumuri okey tip tarai kabang bam pucka kumta ter tarai upan biang la dong sedong tip nomor de kambatai kitu jimbam kimdan kitu por hare no ngabatai hakane ka juk ka bamenta denam kentai babang tam de kai alumuri
Vio em. Ngai ki sop itu nong dia lumuri vi. Rapidi jimba mereka ni baju pesa. Namar boleh. Kim sop. Kita lek bagi senat. Bar pitep kham tam ki de kan khoj pat. Ngi te pitep ngim ju bam kup tu ngi dole khoj. Ngam ju tep hang tu ki pet nem ju pet jing khoj pat. Bat ngatarai untep ha Joseph. Banga suturu udah ubreu em. Abang apule. Udah try kenono em. Udah try benia bah. Udah try you? Benia bah. Udah le bah ki em. Udah kuat makan wan bet. Pek kombol lamot sedang am ki breu ba kuat bet betul ta. Badal le benia bah. Joseph belum kemta. Fistu am jilai janai, dara bani pej dari jengok lala berfiang lah biang tikin man sepongut dan ngelik merway. Ngalongo Jacob pergi bandut man pak merway ukon banwat di sepongut kikon. Dong sepongut lewat merway tu saya hab em. Merway cuma do JIA Joseph. Uklam poi perkat itu. Uklam perkat itu kata upak. But Joseph udah lej aduh ajar kini kilong lawan utara aja. Uklam perkat kita tak perkat berkuman nomor udah lej benia. Upoi sekali yang tengah putih paru udah lebih dia. Bat ngat kerannya pikir jiksa aku kintai. Pi tenat be ununu breu bat tray ke ununu ke kam dah lebih dia. Kata kadai gejing sisa. Kau kisah rang samla suto. Pini ba pilong pinia. Haki ki baro hang ta kisah aku. He's my right person. Lada pim pinia. Kita beleng on fi kintai fi wat pinia ba. Dari watang juti plus bejar ke yaudu lain mukra madan reting garetan. Nadu ipin jensem hadu ijuti. Dia, namar kani ka briu kan internet yu samla kam devi. Kam dei namar ba kayo kam tholut po Bible tadai kata kam tho ngasu mudur nga. Wanamong hai pastor tho kata. Sakai pat kani ka jing tenju ka bawan. How Joseph. Kai kani ka jing tenju. Ka kentai beriu ke baladon utengah lajong kan internet yau. Hak ini gipor kem jujia. Haga por mentate ki jia man ki jaka. Bible kata waju internet yu para marjan. Hari mentas yu internet betang jong para marjan. Nadu ki khun para marjan, ilok para marjan, ulok para marjan, kali para marjan. Ngila im hakata ka por menta babon. Banganong fi ke jela ka jongi ke de ke jela. Ka ba Haka divorce case kawan baar ta. Katar ki ba register ya thok kan. Ba khlam register lem teb. Kadno thrai. Kadi di ke jala ka jongi ke ba poi hadu kata. Namar beli teb di ke jala ro em bam ju ngau rang ba. Ngau kena samla ba. Pi namar beli ngi ngim kut di ke to jing long samla ta jongi. Bala dangi perkhat samla ngin le samla hiro. Dala syongka ngi ha perkhat rang ba ta. Ada sisi lah songkar ada perkat rang ba pila perkat di gikun gikti ke yeng ke semem anong fi ke berai jong ke dok la ken riak lupahi. Lada ngi nang perkat samlasa kata ke de ke bamatam. Namar belai haka jinglong samla ka kidan bun ke jik pun soy. Namar belai haka jinglong samla ngim julong commit haka no ke relationship. Kata ke de ke jing si syaban ngim ju somong ro da pelat samla. Berkata ke jinglong teng-teng habala syongkar kawan namar belai ngidang sengau sam lah. Bible ke batai hang ni bau poi hang ni ke yeng. Bar fitip kani de ke jinten ju bar kali ke de ke ngaken mau jongi pastor fair menshua haba mentaga de pastor bagi rung ke jinglong senran songor ngi ki tanggawai. Haba piwan sa kani ke bentakan mau tanggawai. Bar haba pen kentang ro ki ngi atang ni ke wegaan lada piklim lakut jinglong pastor. Nyong iki tanggawai lada ngitip Bapi ya thok no shwa kata kapor lakut ke jinglong senran ro. Ngi dabu ke kendon ni kata. Fite belai. Bopon ba nang ngi donda ke dream. Hara ngikut no haka dreamland. Belai fite. Long bersyakri pastor utrai kot yang bersyakri. Syakri persakri ba lai tio samla no tang la. Tasnya samla lawan lakut. Pola de bong lupa dah. La fi syakri utrai. La pun ke samla habli jeseng. Pun ke samla once a club wood hang ni. Ngadon kam kerki film no finong ka jeseng te dandon basimti kesamla tamdon ngaplet oh vi ka jik persle ka yerno ngasi yong hap nang sya bandis ngamong ban nai har ka don ka por ya ke baro fi hang ni kani ka jing persoi ka wan be away pa way ubreu ne ka breu habo bleu ai ka jing tmu
Haba pindah keli apor balik college ki ong pindah say ngin late college. Klamong ay malay lang samla. Hana dalapoy college. Ni solong marway pi don kam perlok. Deh yang ta cakapan pas BA lah pas BY dah. Hadin kata sawan pastor. Balai vitep kata dia kecing bakla. Wan mong bau blake my dream why lot hangi baro hana de mangi dah. Joseph udon kan ya, perkat mapi ke tengah jong Potifar. Lada thok hakan ke por mentala de ban thok ke headline thok newspaper. Ka kentai brio mutbat bor yo samla brio. Kani kata perkat mapi kan ke itenat. Hado kata ke itenat em kalah klet bakade ke tengah jong Potifar. Kalah klet ya la de fitep. Ka pop teng ka pen klet ue bangi ngilong. Bat hang ni fitep kalah klet. Shu aingo bu Joseph u klem klet ya ka jing pos ni. Lada shumot u Joseph u la klet longom no tharai. Nginem syam la puli chapang Joseph apa ka Bible. Onom don ka kerteng jong u Joseph apa ka Bible. Namar belai ula bantek la kam ya no. Ya la de. Amen. Bargala banong ipiko ki shenrang kani ka ba tambu shenrang untek la kam ya la de. Haba pidan ni kajing pos ni wem pi hab bantek la kam syai la de ka bor halor la de. Amen. Pin su thu bang am dai ban kwa nga sikli ki. Play pi kwa samla ngadon we. Kani ka samla pi kala ban rap iu ya pi kajing im jong pi. Ngam te pastor. Kadai kata ta kajing kli ka bakrau. Haba pi kendo ya u na ya ka kan rap iu. Kata ka bu jing kli hala de man shwa. Haba ngala yo iu try. Ngalai college fitep syak pendom me merwe nga khamdan samla haba college. Syak pendom baik ngam biang baik. Namar balai ngam padio i menu balak banyarap hakabay day. Hei bu try ukot yang ah. Bar fitep hado ke klip mat utray padi kendo i kongros ngasa sutho ba kade bat khatu por kongros fitep bam stu suthaw kata ngonga try gan eno. Me pen kendo i ngano 100 tangka wai pat inang lut ki ktien. Bangaso to haga jing syakri kani gandai kabru ka balak banyarap yang ah. Ngalak te banyo dah kawai dah. Hari kan mentoyu ka don be hayeng yo ngapoi ya surut man kasida po yang papam sutu pa ngacak krikum no. Fi sutu em fitip abau trai upane kendo ar fitip uwei un penkelon hajar. Ar kan no. Kum syikurim pi penkelon sepa hajar. Ne pi kelon di para mapi ne trup talap be man kaski. Fi sutu em namar ngim sutu nga ya ki bala shongkha ngam kran hai ne ka pon ke samla fi sutu i kata. Ada blay boy fi ka dream sutu i kata. Wa ublay upani kendo ya no em ki banyarap ya pi ban poi ya pi sya kata katong. Amen. Banyarap ya pi sya kata ada kam dai kum ta em. Kata kala dai be love is blind. Namar ni bi klam su tho ya kata. Bar pitep hang ne nganong ipi na aingo yu Joseph ba utela kam ya la de ujet ya ka along ban bajet ya ka tengah Potifar. Ida poi kini kyong let no pastor kamet ka telot te ka dok ka betelot te. Pintep ka bor jongan ka do bo blay wai. Fitep ha kan ka perthai pin sngap bi kan ne. Ha kan ka perthai. Kanam dan ka ka bala ban trekam lada kam dan ka do. Ublay udon kam ya ka do jong pi de kata wangan penlong ka temple. U saitan wang ngar ngadon kam ngan telong ka yeng jonga ya ka met jong pi. The Bible ka kren ya kata gospel jong Matius usaitan wong lamino wangan lebiang sa kayeng lajong namar kwa ban i yang ni gamet ublay wangan pelong yang ni gamet temple fite ka gamet ka don bor ba ngingi ngobe ka ni gamet kam don i rum namar ha ka ni ka khndo la ai ka bor ban trekam dei tang ya ka khndo ba ka te ka ni gamet jongi amen dei ka tau ublay wang men bukti ublay wan buhi wang men bukti ngangan pandon kam ya ta ka ti jome. Amen. Pisu tu yang ni kebor jaga doa hande nging ka doa ka telot ngawang pi ka doa kam telot lada utrai udan ha ka doa jong pi bat pi pisu tu ba utrai udan kam ya ka doa ka jong pi pa pi IT fitep utrai udan kam rat ba ya kene amen fitep ka bor jaga ni ka doa ka don bor hadu kata-kata am ba ka met yap jong Elisha layap dah wan ras ko ka met yap dei ka met im de pi Walai syau klemem mereka kata kamet ke badai kamet jong walai syah im kata ka dei ka bor jong ka do namar ka jing perslek kam jugot amen ngap perkat saus pat lai postnem ka shing jong Joseph klem shem lapot ta dei ka bor jong ka do ken wanum ong ba ka ni ka do kalong ka batalat
Kadai namar pi ong katlot kayat ke matlot ong ngaklan. Pinda yoi pi klan. Amen. Teng dong. Ni pastor ngateng amla pi wan jaseng kumta ki ai daw. Bar pite hakan ni kedok ai ke boring hedu kata bagila banong resist banong ya keke. Le persya ya keke. Bar pite Joseph ule persya ya ke tengah jong Potifar. U kena samla. Ko samla pi ong ngatlot. Ni ngalong marway. Pite tentang ladon hajaseng do marway dah. Dia kata kumpet. Muanne, kuamuanne. Piwan jaseng ban pej itu ne ban pej utrai ne. Hapsu tu shua ya kata. Daradang wan ban pej ya itu ban dia itu. Kabamot. Fite kum pastor nyarang persan nyara ya pi banong mani syakrilang. Mentaki dan bang ni pastor ngamla tapi banong ban pej gini gi film. Ngakum pej ngong pila sim ket le tang kawai bantai kum no pastor sim tu mobile lan tau na per. La job. Pim dan mobile sure. Nighthead mobile sure. Alayam. Kejubab kadon dah sim baik subrat baik. Alayam. Lalu fiang kadon kami mobile bangkran hello tu tin not batang praspar biang kai hello. La biang em. Lalu fikwa ban bat ke tu ke bae ba pisu hab sik persoi lem no. Man tau no. Pisong sa siong try. Ya rap yang try wong kecik persoi dan hapla pat. Tentang isong aja sang kanusin ngisay mobile. Tentang don maklinga. Pastor, beri say mobile liyo. One ne pay mobile jangi don niyo. Don tangki Bible tentang hawat tuk. Bahap ay ketien. Hari bubun sen. Tentang li top message. Ngam 4.4 just sang pastor jorong palat Quran. Saya itu deh ki yang muji ni ki itu sikot gedur begitu ki. Pio ngi maka tak kapor tu ta. Baik ki produk ki bade menta. Fitip kene ki am. Kapan kelon yo banget. Kapan kelon yo bangai bat kani am ka parsian menta haki balang haki jing syakri haki yeng haka imlang gasalang kani ka parsian fise Joseph ka ka bo blay u ai u ka jing pos ni nga ong efi ka turning point ka dei hang ni un jubab kumno la unong em kam tamru ka dei ka kenra utep lada ong em ka jayu ngi sosi banong efi babon nangi abang ile syakri bagi kang ta tadi ke besok dah ban le persya hari perkhat kum kani ke jing persoi haka dok kan wan film no ba syapo ka dok bamdan mano betip bare ke ai bagi kin le apa ka bram mano betip handrai ka Bible ka batai Joseph udan ya ka bor banong em dan tang ka wei kalat haba wan kum kita ke jing ile dai pampen pet no na kata ka jaka but ka Bible ka batai haba u batai ya ka jing post ni fite la ong lupa te try jong ke tang utra jong kajing pos ni ula ban batai ya kajing pos ni. Fi kini ki hanman ki pendom em. Ngong fi teng ki briu partai ki kren ya fi em surke. Namar ki kamnang ba ban tu lupa. Ban ya ki nu tu lupa. Amen. Amen. What you dom ya kita ki ke. Namar yo ki le ker ya fi. Namar fi la kalasen da ki hap kala ker ya. Kim not wan shong wat fi. Dia kata pin suto ang ni, yau ne baong utrai je kinong pos niu, une ulai ban batai ke jing pos niu, ki kamla ki wei lada namar bau trai 4 Bat om tangkat ta, fitep unang sendon ban keren ya kaktin Egypt. Uklam keren dia bat ki ya kaktin Hebrew. Ukren ya ki da kaktin Egypt. Syai unang Joseph. Trai kan kaktin. Menba udan hajil. Fio em. Teng pidon haka jaka ka bapin ong kadon ka ba etam. Yo ka de ka jaka ka ba pio ka jing hikai ka ba bahatam. Namar Ukran ya kini gi henman lang ba unang pagkalaktin na. Hey unang, ukam na school na. Hapo Egypt. Hanay ka jil ka de ka jaka ba batay yo. Kumno banang ban kran. Bakini ki henman jong Joseph dokha ba khatsan ga ong bahadin bola yap Jacob em ki wan de ho. Bat kran yo. Bat hakata ka por ki ong ba ipai la ong mo papim dai ban le ben yangi kum ta ter la ngala ban ra kirtian ta ku pam dan su yong kana ka kirtin ku pa pita wat ku par tep kum nu ni khon poi sa Egypt ki henman bastar ba ki klamito ai pa ngi jing sang la de ki klamito ai kata pi pule ba Bible phinam la pe kata dan mano ba tep ka story tip ta gini sipongon bat no but Joseph dan batep tanam ta Jacob la klat
แต่กีฬาประคับเลยมันตัดตัวเล็บเบนยูเล็กพุทธอย่างงี้มันตัดแต่มันตัดจนชนะจัดนี่อย่างงี้เนี่ยหันเลยฮะกระตากระปอดกี่องไปย่อยอีปาละอ่องหันเลยฮะกระตากระปอดกับไบเบิลกับบัตไตพี่ชิชาพิลัตมูยากบัสเนียวประชาอย่างอ่ะหันเลยอุเบลอุลัตมูยากบันปันบายากับันเป็นลองกัลาดกุมบักลองฮักนี่ก็สงียากับันเป็นยากิปัยบะบวนกิลัตมูมันเป็นยับkia berat seteliu kumbala tep tu ya u mdan jing ada isu balu kia deno ya u kim dan chu jing ada hari habakot ki haban wan hau try jong ka jing pos neo ngam tip ya ki beri ki kren ben ya yu ya pi yo kata ka pen mong bha ya pi hari hakane ka si pen kalai ya kata manong try ngatip melong try ban pen kalai ya kata sya ka jing bha amen ba don bor halor la de wajia telun lang bat ke pertai amen pan bor wajia bat ke basniu la dan fisu tu kadon ke basniu akwa banong ipi pet lupa nak kata jaka amen pet nakaba sniu ken Ia cha ne khtian ni ka si long jing kerku ha ka jing ka jongfi but ai ba kap ngi nang yai ba do trai ngi nang la ban san sha ta ka jing long rong ba ha ka ni ka khtian ka jong trai hey begin up in job hey begin up in pet na ta ka jing pun choi ki ba baman wan ra ha ka jing ka jungi ngi le lang man duai nam ta jongfi wi pi we ha ka ni ka si pa jing ba ban long khoi ka teng ka jomeng wan khma ka jomeng ne por teng jis kris no panim jingi try ngi ai ngu sha ko try jisu ba mekran ngi ko try ni ba ni khtian ka jomeng ko try me hi kai ngi ko try jisu lima ni khtian ka jomeng ko try hey ba kala ban persani ko try hey ba ngi nang la ban long janai ko try ko muk pa jingi ko try u ba ban long janai ba ngi ai ngu sha ko try jisu ba try ba mekran ka jim ka jongi ko try hey ba ngi la ban job ko try ka jipun shai ki ba wan ba ni le ka jim ka jongi ko try ka ba man la ka si ko try hey ba ngi la ban long ko try jis ta ki bre ko try ki ba pet yap ko try na ta ka jipun shai ko try jisu hey ba ko try ngi nu pni srem ring khat eladi ko try ba ka ni ka perthai mangi tep ko try ngi la yo mat ime ko try jisu ha ka ta ka jim ka jongi ko try ba ngi la ban ya ko try ha ka ni ka gia ka jomi ha ni ka jing e ka jomi ko try ba ngi long ka jing khu ko try na ka ban ta ka krteng ka jomi ko try ngang nget chi sha ko try me ai ka bo ko try jisu ha ka jim ka joki we pi we ko try ba ki nang la ban job ko try ki jing le ko try ye ka jing pun shoi ko try ki bo wan ha ka jim ka jonki ka ba man la ka si ko try jisu ka ktien ka jomi ko try ka hikai ko try ba ngi wan ha jan jomi men wan ha jan jongi ko try ha ba ngi le per shai sitan phat yap ko try na ka jim ka jongi ko try hey ba kup ki khol ko try jong ka jing kho ngo ko try ngi nu pne sre mi le de ko try jisu ba ki ta ki jing long ki berem ki jing long ki ba men shwa ko try re try ngin ya ko try ka jing long janai ko try hey ba ngi la ban be brai ko try ya ka ta ka jing long hok ka jomi ko try ya ta ka jing nget ko jomi ko try ya ka ta ka jing e ta ka jing suk ko jomi ko try ha ka ta ka jim ka jongi we pi we ko try jisu ba try ngi nang pin kala dor ko try la ka jong ka jing em ko try jisu ba try begin don ko try ka ta ka dor khmat ka jomi ha ka jim ka jongi i we pi we ko try jisu ngang nget ko try jisu me ai ko try ta ka jing ai e ka jomi ka balong bala dabyang ha ka jim ka jongi ko try ha ka ni ka sngi ko try begin la ban le ki aka baro ko try dami ko try bo pen chat bor ko try hey begin la ban sat na phanano ko try jisu ye ni ki jing kwa jong ka do ki jing sam kwa jong jing jakhlia baro ko try ha ka kerteng ka jomi ko try jisu begin be brai ko try ya ka ta ka jing long hok ka jomi ko try jisu ni ai ngu ko try nam ta ni ka tien ka jomi ko try yo dan preng jong ko try ka ni ka sngi ko try ki ai ling ba shibun ki jing pang ki jish tong ko try ka tien ka jomi ko try ka khular ko try baling ba ta jing snam ka jomi ko try me o men pen khia ngi ko try ha ka ni ka pong nge ko try me da pha ka tien ka jomi ko try me da ta me da pen khia ko try jisu ya ka ta jing pang ka jong ki ko try begin i ko try ya ka ta brom ka jomi ko try ka tien ka jomi ka khular ko try ha ta banget bar khoi ka long ka bala ha ba ki nget ha ka kerteng ka jomi ko try jisu nga nget ki i ka jing pen khia ka jomi ko try ha ka ni ka sngi ko try ngi da pang ni dam ki ni bar o teng jesus belong up nim jingi amen amen nyai ngo shay try bo krani ka jim ka jongi ling ba ka ni ka tien ka jong ba ka ngi ka ni ka tien ka na pensan ka ni ka tien ka na hikai pi ba pi dang la ban yat ha ka jing long janai ha ka tien ka jong play yo dan pring jong fi ka ni ka sngi yo fi dang kwa shu ka jing slok ne fi kwa ka jing duai Flawan phone ni ti number ba fi ti screen ki jong fi le ne flawan non kan do i shani ka office jong ka potnet ngi dan ha ka ni ka jaka na do ka sngi ka ar ha do si sa jan na do ka po kha u bi jim step ha do ka po re bi ji jan miet te ta do ngi sham yang pat u ka sngi bre ka jing sok lor ka le mar fi baro amen